Katu ka benta ka bangila ban Shem. Naga gospel kat kum Markus. Naga lenong ka ba pra kat khot ka ba ar ka ba ong gumne. Ngai sin ei yu pat ba. Naba menta la laisngi. Kila ya shong bat nga. Bat kim don shu. Ei ru ban bam. U Jisu ong. Ngas kausen ei yau pat ba nginya duai. Ngikmit ikikmat ki jongi syame ablei. Daga ba penret yaladi kamu pat lang bala sius pa jong me. Banwat ya ka bor ka jong me ka jingi rap ka jong me. Habang ipai ban kbi ya ka ktien ka jong me. Bat ban yo ngau ya ka jing pasiau men sim jong me. Pen kentang ya lau jong upat lang. Tu kren na pedeng jongi ngi saskor ablei. Aga kerteng ka jong uji sungipan. Amen. Ngas ngau snei ya upat ba na ba menta lalaisngi kila ya shong bat nga. Bat kim don ei sho ban bam. Kakot ba parengong I have compassion on the multitude. Kata kalong ngajing kren ka pamino nakasintor ka jang Jisu. Haba yo patba ubabon ubadon. Hakajaka ka bakenja sa silyang jong kaduriaw Galilaya. Laisngi banyadon baru try Jisu. Jisu ang ngas ngausen ei yau pat ba. Ki para bangait bait kaway nagi jinglong ki bau try Jisu dan haka jingya day bat ngi kalong. He cares. Udan gajing snow ka kerpang ya pianga. Utip abang idon nagi yengi sem gijongi habang ipaikmat syau banduai bankerpat ya gajing lay snay jongu. He have compassion on us. Uskausen ay yaw padba. Uskausen ay yangi namar kata kadi gajing long gajongu bandap na gajing skausen ay. Yaki breu gijing Shem gi baper aga jingim. Utrai Jisu dan gijing sngau nakabenta jong iway nangi habang imat habang Shem gijing kerdo aga jingim. Uyo iyangi. Kapan ki aga donut kajong abu yo iyangi mangidan apedeng gijing tengan. Jong kamet. Kajing tangan na kabayo sngau ya kaktian ka jong ublay. Kapen ki ya kadonot jong u da kajing sngau snay ya pibat yang a. Ngits kem ngila banyalum kumne gani kajaka. Namar bau try Jisu ya sngau ya kajing yam ka jongi. Upat lang jong u namar ngitangan ban yo sngau ya ka ktien ka jong play bantay ya ka met ka mensiem ka jongi udan ka jing skau nakabenta kito kibadon hapdeng ka jing jinjar jong ka jingem kibahap ag jing pensoy kibabonjat ag jingem kibadon haka khimkhat jong ka jingem kiba lanot, kiba do jingkerman, kiba pang, kiba shitom, kapan ki ya ka donut ka jong Jisu daga jing skausen ay. Ngas skausen ay yaw padba. Bunsian ki jing yap hibat yanga. Kalong baka don ka jing yale. Hangi ban skauto. Sapang gani ka benta. Ban pendai halamarway ne kijing Shem hakajing im jongi
Ngibu sibon ki jingkeli. Yau try bau play. Bon sien ngi duai balai kan try. Balai kini ki balai kini ki wanja haga jing im jongi. Bon sien ngi aksa haga jing long brio. Haga be day baga jing haga jing penyat baga jing bobek ka jong ublay. Haga jing jam ka paman kasngi ka jongi. Kajing sisa ko upai lang jong ublay kalong bo ublay udap da kajing skaus nei yangi kapan ki ya ka donut jong u da kajing it usgau yangi badu hap banong bad ban pen i time and again nakapor sekapor bau don kajing skaus nei yangi Hakisla jong ka Bible habang iplit aka pertay jong gijing kela kiba mga mapi ngi im ngi shem mo blay o hap banyay pengen mau banyay kren banyay penpau kanu it yangi bat kumno sumar syapang jongi hakata karuka mo blay upanishan na yala kajing it Sanga bat sapi, haman ki kelip mat badaki rukom, ling bagi jing ja bapher, haka jing ya lenti kajongi. Abang ngingam man puli ka Bible ngi syam bat yoi. Kumno nakapor sekapor ublay uhaban keneri ki kiti ki jongu. Bat kumno sumaru besai ki brio habala ling shop ke kutlat. Ngi syam mga testament ke berim habau pailang jong ublay uyale persa yo ublay habau pailang jong ublay utenju yo ublay upenhap ke mana ban besai ki. Aga jing ya ke riklau. Exodus kan rio ke itu ikane. Rius pak snem madien kata ke jingja, uai ubriu ulara arpo tali ki kpu barli na o prophet Elisha. Bat kita ki kpu gila besai shispa ngot ki briu. Bala pentamru kat bakum ke ketien ke jong ublay. Ong ke kitab baar kisim saulanong safu arter ket khat. Habu pait lang jong ublay, utnum yo ublay. Bamdon ka do ban bam. Ka kitab jingken ke itu yangi. Ba ublay uhaban walam ki erkiar. Ban pelong jingbam yo pait ba betnum. Ba ublay la pelat yaki nagari ki jinglong rau na Egypt. Habang ipai ban page sa testament ka batmay ngiyoi haki sautali ki gospel balakren ya kajing bsa kajong Jisu ya ki san hajar mot bat Markus prananong Matthias kat sananong life kendai ki to yangi ya kajing bsa kajong Jisu ya ki sawajar Kajing sisa kalong ublay sumar syapang lagi beliau. Uyai kami bagabas niyo kanomja. Hakajing ya kendo hakajing im. Ngihaban ya kasnem jong ka pandemic. Wat bonsien ngikuslay. Ngisko syapteng. Bat kani kasnem hi kapelong yangi bangin demkrop au blay banwat ya kekmat ka jongu kalong ga bapla kumno blay upandap yagi yengi sem jongi haka kudlat jong jingem ngi perta nang nogan wan ka jingarap yangi Kasam ke jongo David ke basispa arpu wei ke kat ke baar ke ong ke cingirap jonga kawan nau trai ubala tau ia ke bling pada ke kendo
Kalau nggak berpelah, aku mau beli pendap. Yaki kiu set, kiu tiaw jongi. Ublei upa, yaki beriu ki jongu. Bakin rong, sigi yen jong ki balanat ki bakerdo. Ublei uyarap. Yaki beriu kekutlan jong kajing em. Kajing besar yaki sawajar. Namar kata kalau kau wei neki kamba kibau jisu le ban pengen mau yang i bakmat jongu ki ei paro kilong kiba mentoi na kebenta jongi kiba penki ya kadok not jongu how try everything matters hakikmat ki jongu baro kilong kiban penpoi ya ka jingker khu ka jong u yangi Markus ujus ngotenat ban keren japang ki kamba ki bau jisu le habang ipet ya kene ke gospel ni siam ki don khat prateli ki kamba ki bau jisu le khat lai teli ha ki lenong ki basa khmat Jauh teli ki lenong ni basa kemat ni yoi. Bat kawai ke kamba ka bakat sau ni yoi bala kren la tho hagani ka lenong ke bapra. Kajing besar ya ki sawajar bat kajing besar ya ki sanajar ki bangi yoi haga lenong ke ban riu ki long ki jingja ki ya pher kawai bat kawai. Ujisu pentik kena ya kene. Baka don kajing pher. Kajing besar ya ki san hajar. Haga lenong ke bahan riu. Bat kajing besar ya ki sawajar. Haga lenong ke bapra. Kilong ki jingja ki baya pher. Kata kot ke bakat kendai arpo. Jong kani ke lenong ke bapra. Kaya to syapang kata. Jing sai kisan hajar katkum Matius katkum Markus Rio kalong nagabenta ki Israel. It was entirely for the people of Israel. Kalong bait nagabenta ki kon Israel. Andi kajing besar ki sawajar. Kapinkan mau yang i bagalong ka jingja kabaja sesilyang jong ka Galilea. Hapdeng ke Decapolis ke jing don jong shpau teliki nongba. Haka bagi gentle kiwan. Ka fokus hangne is on a Gentile community. O Jesu tambah upit ya kita kibala siuspa ki jong utrai ki Israel henrei ki khmat ki jong u ki oi ya phianga ki gentle ro ka jing kedau hang ne ka long baga jing ngosen e ka jong blei baga jing e jong u ka long ya paro compare ni long ki e bat nang nong i wan. Doesn't matter really who or where we are from. Compare pila ban long iei. Compare ngala ban long way. Enrei hagi kmat ki jongu Jesu ka jingit ka long ya paro. Ngila ban wan nagi jaka gi baper nagi shnong gi baper nagi background gi baper hende habangi wan shakadi ga jingeseng ngani gaski utrai Jisu yoi ya pianga ka mangilong utip ya ga jinggan kam ka jongi bat kani ka panki ya ka donot jong u jaga jing ngosnei badaga jing e yagi priyo paro Markus pralan nong iwei do sipau ngiyo i kajing sngau ka bakarpang. Ka bautrai Jisu dan nagabenta ki sawajar. Ki baya lumlang ban sngap. Ya ki jing hikai ki besong blei ki jong u.
Ya kita ki bawan. Nagi shdong ki ba pher. Nagi jaka ki ba pher. Nagi pang gadureu Galilea kajing sngow ka ba penki ya ka donut jong u ban skow snai. Kajing sisa ka ba don hangta ba kajing jing is nei ka ba udon yaki. Kalong namar kata ka ba song ni aru. Mangin kedau katuk at ne sa pangun upan ba. Bat kajing long ka ba udon. Ha ka ba kren. Ya kani ka kubor. Ue upat ba. Ngijuk keli bor upat ba. Haba udon upat ba kadon kajing mi. Upat ba ulang utang ubaya lumlang sibon nakabenta kano kajing tubu. Ngipulia ke Bible ngi agapor ka jong Moses upat ba ubami nagari Egypt naga yeng jong kajing long rau. Hakajing yak lenti syakari kanan ka bau bleu kular kide ki pajba ki batnum lenter a murmuring crowd ngiu ki pajba ki badom angry crowd ngiu ki pajba ki balong judgmental ki banang ban bisar. Hagapor kajing bisar yau Jisu ngiyo ya kadur kajong upat ba kabalong fickle minded. Ujo upat ba ubayaro yau try wong hosana. Ujo upat ba wong sanar pna yau. Udah upat baru ubalong silent ubasyus nga. Kiba supet, kiba susngam. Kimdei kiba bisar, kimdei ki pajba kiba dom, kimdei ki pajba kiba tnum, kimdei ki pajba kiba ki jingmut. Kimdei kiba susong, kiba susngam. Kaba skotenat man perkat syapang uta upajba ubaya lumlang haga jaka kenja umdei upajba kumalakadau sakmat Henry uday listening and hearing crowd. Upat ba ubasngam. Ubasaskor. Ya kajing keren kajong Jisu. Saw hajar mot. Laisgi linter ban sngap. Ban saskor. Ya kajing hikay kajong Jisu. Ong way nong tha. It's a miracle itself. Kalong kakamba hangtay. Laisgi, klembam klemdi, haka jaga kenja, sa silyang jong ka Galilea, bansngap, yagajing kren jong Jisu, kalong kakamba. Upajba ubasngap, bansaskor. Kajing temu ka bagidon kalong mansaskor kajing hikay kajong Jisu. Kadonut jongki ka plo ban wat ban trang ban yosko bat ban pediang ayu trai udan ban ong haki. Hakata karukom ngila ban ong. Uri upajba ubakemen. Upajba ubashem ya kajing skopha na ublay. Lesia bagi wan don na pedeng jongki ke jinjar. Iwan nagi snong ke yaper. Kiwan naga kolsor ke yaper. Kiwan rengkat ke jing snow baper. Jing shem baper. Don ke bapang ke kentai ki kena. Jinjar ke sipa ke batuk jing kerman. Kiwan baga jing temu. Baga jing temu ke bagi don. Kalau ngejing angnon. Jongki. Yo play. Bat ban skap ayu.
Ublay udon man kren ya ki issues aga jing im jongki. Bata bagi wan rengkat kane ka jing snow aga donut jongki kilong upat ba uba wan daga jing kermen. Ban yo snow ya ki ktien ki jong Jisu. Ban penja ya ka kamba aga jing im jongki. Ba dei kane ka ba trak yo Jisu. Man snow sen ay ya ki. Ki para bangay pa iyan hau try. Kumupait lang jong ublay badon hagani ka jingaseng bat ubamla bandon ru. Ubala man yo snow ya gani ka kubor lingba. Kilat patay kubor. Balingba ka YouTube channel jong ka jingaseng samla sinot. Kani ka ktien ka jong ublay ka khot ya piyang ha. Bangin yo kita kisau hajar kibawan. Sa silyang ka Galilea siya ka jaka ka bagkenja. Ban yo snow yo Jisu. Bat ban wat ika kemat jongu. Kita itang kiriyo patba kiriyo madan. Henry kilaya don baru try. Kilaya syong badu. Kilaya syaskor ya But kadon kijingong kabaong language of the heart draws compassion towards them. Kajingkren jong kadonot. Kapanwan ya kajing snowsnay kabag kenjablay syaki. Ban ito ya kajing don kam. Jong kibriyo kalong kakamba. Kadon kam namar kataba mangamo pirungin don kajing snow. Nakabentagi way. Kam tam gitu ke badon kam kajing rap kajing syem baper jo kajing im. Ngaju keli la dia hato mangi ngi kam kan randien no hakabe dai bat kane kajing dai baki way. Haka no garukom ngin la ban pan pau. Ya ka compassion ka jongi kalong dak jingkeliu bakrau. Markas pra ka krenangi yakini ki ai. Ujisu pen pawangi lingba ka jing besa ya upat ba sawajar klem khenyi ki kenteng ka jing ikai. Lightly ki ai ngi yo I nagani ka lenong ka ba pra gospel katkumo Markas. Kabaningkong Jisu uyo I ya kajing don kam. Kabaar Jisu us ngauto ya kabagi don kam. Kabalay Jisu upen biang upen dap ya kajing don kam. Ngakwa wan pia ya kini ke kubor ki lai benta katkum kini kajing ngauto bengisyam. Nakajing besar kajong Jisu ikit sawajar. Kapeningkong kajing yo I Jisu ya kajing don kam kajong upat ma. Katkot iway hado lai ngi puli ya kani kabenta ngi syem makaktien kajong ublay kaya to yang I. Identifying the need. Kalong kabadon kam. Ban yo I ya kajing don kam jong pi ba jonga kalong ka ba don kam hakman utrai Jisu identify uyo I ya kajing don kam jong utau pat ba ong kektien ka jong ublay kita kiski men bala don upat ba babun bat kim don ai ru ban bam Jisu khot ha u ya kisenran jong u bat ong ki ngas ngausen yo pat ba nawa mentala laiski kila syong bat nga bat kim don syo ro ban bam ladangan pa no jing it yaki shalayeng ken yap tersaw no halenti nabagi don kibawan nasa jengay uyo I ya jing don kam laiski klembam Lalu Jisu pakno yaki kenyap tersau halenti. Meneh pangawan
ngaban ni phai siyeng nakabenta ban pankre ban meditate nakabenta kini ke khobor ngalapoi khandai biji hang tay lat maunai kini kilo ong ka bhapi let charum ngila hiar serum kijing thangan galadon bat ngimla chuban wan sajan ka pandal iman ngalaya ko makat saupo san minit ban ngasngo thu kalong kumno naraw ni upat ba unit pai salasnong habam shim labam lalut kabam layabam te laiski ladan letno kenyap tersau halenti uji suyoi ya kan nit uyoi ya kajing don kam jong utau pat ba namar katau ya keren balagi senran gijong utrai jisu dap da kajing isnei kita ki bamdei hok banyo ya kajing isnei uit ya kita ki bamsim layo mat ya kajing it hatu kata kamlong mo ke kubur ke babahan ke benta jogi kabalong de sisa ka jingkang jong ka jingis nei balap lewang na ka benta baro bangin yo mat ka jing la isnei utrai ka jing im ka badap de ka jing bombiang sudah la utrai jisu yo I ka jing don kam ka jong utau pat ba utip ka jing ma ka ap yaki la pha bagin pai no salasdong salayeng uyui ka don ka jing ma kila banyap tersaw halenti nambar bakim sim labam haba kila yong laiski badu uyui ka don ka jing ma uyui ka jing don kam ka jong utau pat ba hagita ka por ngam artatine banong habo uyui ujisu uyui ka jing don kam jong utau pat ba hagata ka por uyo iru ya kajing don kam jong upat lang jong uplay hagani ka madan haga pangi don bad hagi jingja ki bingi tengko haga jingem utrai utip ladaun pano yang inang ne ngila banyap tersaw galentiat ka jongi haga jingidai ka bakkenjaman sim Ngiwan ban pawa kamat jong baru terai kwa yang ngi mengin mino naga jinge shem badu kibriyo kibalong kaju habang ye shem badu terai on pa yang ngi naga jing kerku ki jongu ngin lai pa kibriyo kibalong transform kibriyo kibamad naga jing tau thamai kiba mat ya ka jingkela kiba mat ya ka jing pentap ka jong ublei ha ka jing im ka jongi ka jing skosen ka ba udan kalong iki brio baro ong we theologian Roy Atlan compare kila banlong kiba kumno namar ba ka jing ka jong ujisu kalong ka bakrawe bat ka bom danuput balaban kang ya ka jingle isnei ka jongo ki parabangit ba kani ka kubor kapan kan mau yangi bau jisu uyo ya ka ka bangingi don kam ha ka jinggem utau pat ba simlawan ban pet ya ka su simlawan kai Henry ulawan da kajing temu bat kata kajing temu kalong ban song badu jisu ban skap ya kajing keren kajong jisu ban hikai syapang kajing edai badu jisu bat ban san kajing im badu jisu kajing tangan kajong ki kamsim tau kajing tangan kabakin jado
Mereka jingtangan ban yos ngau ya ka ketien ka jong play. Bat ka hima ka jong. Ya ki breu ki bakum kita. U Jisu penjaya ka kamba. U airu ka jing pesa. Ya kata ka bakim sim lawat ningkong. U Jisu khat yang penwat siwa ya ka hima ka jong play bat ka hok jong u te ya kini ki airu on sa alang tam hafi. Upaj ba sawajar klem ken iki kentei iki kena ule ya kata and they were blessed but kilong ki bala kerku kini ki breu gem simlai ai ban dawa ya ka jing isnai ka jong Jisu andre ka dauba ka baki yo pediang ya ka jing isnai jong u kalong bagi la ya shong badu Jisu lai skilantar ban ngap iki ketien belai jong o ong we nong thought they were willing to journey to a desolate place just to be with Jesus. Kila long ki bala kloy ki bala khre ban yat lang badu Jisu syaka jaka ka ba kendong ka ba kenja tang ban yo long badu hatu kata kam long mo ka ba pala habalapan bena ba ka jeseng sinot kan long amonai ki ba bun ngilaya dem krop banduai manwa de ka kmat ke jong blei ter ki breu ki nangwan namar ka don ka jing sakut kali but ke intention na ka jing temu ka ma upat lang jong blei don kalong ban yo long ka wei bangin yo ban ruai ki jing ruai ro ban kentiu nam yo blei bat ban kerpat ya ka jing snei ka jong blei na ka benta ki jing shem ki ba per ki bangi hapan mat aga jingem ni wan ki ba pang don ru ki ba khlain ni wan ki ba bit ki ba biang don ru ki ba mda bit da biang compare Kay kabelang matat hakmat o Jisu kalong ba kita kipat ba sawajar kilaya syong badu wat haba kimdon ka baamban baamru ki para bangit ba ye ngilaban wan ki priyo ki batkan ngam sim ngiwan ngilapan kre na yeng don ki ba mi dangdum ban wan sakani ka jingeseng sinot Fitaray u Jisum yo imo ya kata. Habang iwan na kadega jaka ngilong ki baterkong ka donut jongi bau Jisu udap na kajing skos na ya pi badianga. Madaga ketien ka jong ublay ngem artatien. Ngin lejpai na kadega jinge sang sinat. Ki brio ki bala kerku ki jong utray. Mat ki brio ki bala pendap ki jong utray. U Jisu dan kajing skos ne upat ba bat haswa ba makiken mi no na kajing shem bat u yo I ya kajing don kam bat open kre ban pendap ya kata ke baki don kam kabaar u Jisu us ngoto ya kajing don kam upat ba he feel their needs. U Jesus ngoto ya kijing dankam jong upan ba bat namar kata open kre ban pen kedang ya ki. Kaktien ka jong ublay kaya tho yang ingi puli na do kat ka basaw hado ka ba nyaw ka batay ya kane. Jong kane ka lenong ka ba pra. Kisnran kia tho Yau Jisu ke jing keren. Nang noan la ban pen kedang ya kini do kupu hang ne ke jaka kenja. Kisran kem skotho ya ke jing ke jong upat ba ha kata kapor.
Hakajing ya keren bau try, habau Jisu ong day ban ai yaki kilabo kajing keli nang no anla man pen kedang yaki ne dau pu hang ne hagajaka genja. Au Matius latho nang no ngin yo ki kpu kata-kata gari klau kat ban pen kedang yo pajba kadune u Jisu us ngotho ya ka practical problem kabadon open kre daga jing skosen ban meet ya kata ka problem kabadon hagata kapor ulong yaki pidon katno kila ya tho tang nyau teli ki kpu bat kendiat ki dok harit utrai open kre ban psa bat ban pen kedang ya baro ki badan nangta uskau tho ya ka jing don kam namar kata open kre ban besa ban pen kedang ya baro ki badan nangta upsa pen kedang yaki upsa pen kedang yaki senran ru ban pen ken mau yaki bakam don ke ka ba hakamat jongu kila ban long ki ba kelut ki ba matla dang hagalen nong ka ban rieu ki dang yu kumno Jisu besar iki san hajar hagalen nong ka ba pra kila sedang ban atatin kumnon besar yo pajba bakadune ki para bangait bait mga mapiru ngilaban long kiba matla kiba kelot hakita kerukam jong gajing skoto hendrei uplay ukhalang yangi bangin yo sko bat ban yo ya gajing sko ka bau don nakabenta gajing don kam gajong pi bajonga Jisu msim khot igisenran bakin le ka kamba. That's his job. Kita kadai ka kamram ka jongu. Nreu khot yaki. Bagi ken penpau. Ken ra yaka kamba ka baudan. Ka bau penkre. Naga benta kita ki sawajar. Hakata kapor. Jisu om tang baudan ka jing sngau. Om tang mu sngot uskau tu ya gajing kawadan ni upen kreru ban ai ke jubab ya ka problem kawadan kabalai bat kabakado u Jisu upen dap ya ka jingdon kam ka jong panpa ka ktien ka jong blengi puli ka khat ka pra ka ong gumta kila ya bam bat kila ya kedang kila ya bam, kila ya kedang, kila long fully satisfied, la kedang, ladap, bat om tang baladap, habau Jisu pen kre ban ai, kata kajing pen kre kata tamro, ka provision kajong Jisu lane kajing pendap kajong Jisu kamdei tang balasubam. Kaya bau Jisu ai kapan kedang ro. Yaret Wilson Wong gini kentin. In Christ we are eternally satisfied, abundantly satisfied. Wong kita kentin. How Jesus Christ kajing pen kedang kajong u. Kalong gabane jiunom. Habo pa igitu ki sawajaro pa ki breu ki bala kedang ki bala long fully satisfied las mohon how you honest reu lenong upeni tho ya la dia bo reu kupu jong jing em badwang la dau no ron bam yaude upeni tho bau de ukpu jong jing em
Wang iki badon kata kapor kita kipat ba kiba ki jemut. Kipat ba kiba long judgmental. Kipat ba kiba ong kiktien jong u kiba etan. Balak man ngap yo. Bau Jisu ngiken mau pai so Petrus bagi sendan. Ong piru pin lain no. Jisu penitho ialah dia pulong kepu jong kejing im. Wang yo to pai ba ki kepa jong pi kilaya bam ya ke mana hagari klau bat kilaya yapno. O penitho ialah dia. Baulong kepu jong kejing im bat wei bapa. On yo im mam jukot. Hawo Yeshem ya katu kanong Samaria kapukri jong Jacob. Nikan mawang kabangangan ay utaw bandi onom sliang syo lanoru. Kibamat yaw Jisu kiyo ya kajinghon kababam jukot. Kani kajingja kapenken mau ya piba denga. Ko ki para bangait-bait. Baka kubor kepada nalendet jong ini ke kamba kaya lam yongi mangin yoi ka dengpna Calvary haka bau Jisu lang ukpu jong ka jengem nakabenta jongi. Apostol Paul wang namar mangi langi bonru ngilong we ukpu kawe gamet namar ngi baro ngi yo bentalem na utau we ukpu. Iway koren si pau kanyo. Baro nangi. Baro ngiyo benta. Bat ngi shem gajing im haui. Kading pna kadai. Kakamba kabakrautam. The greatest miracle of all. Jisu shim. Uba halade. Iki pop jongi. Syakajaka kabakenja. Badhalor jong kadeng pna ukpo bon hiar na peneng lapen kenya kabenta jongi. Badaya kata kadeng pna bau Jisu. O penja ya kajing betar ka jong ublay. O penhon ya lau jong ukpa jong u. Baru penhon ru ya kajing donkam kapa mangamo pingi donkam. Ban yok pediang ya ka chingmap ka jong play nong rai sam haka sam ka balai pusau ka khat ka sipo pen kan ma wingi ki sing samla ki kerdo bat ki shat khan en rai kita ki bawat yo trai kenom kerdo ya ka ai ka bapa ko palang jong play habang iwat ya ke kemat ke jong blay da shisha ngelom kerdo ya ke kapabha ke kemat ke jong utrai Jisu ke yoi ke jing donkam ke kerke jong uneu pajba usngau ya ke jing donkam jong utau pajba bat kane ke long ke donkam yangi bangin ngotho kem kebela sius pa ki jong utrai habang ia don lang hagani ke jinga seng sinot uyu jongi us ngotho ye ki jing don kam ki jongi bat nge marta tien ai airu kumula long lem mat ki 1,000 ma u pen kre ke jing pela na ke benta jongiru nang ne sakmat habang iwat ke kemat ke jong blay ngenom kerdo ya ke ai ke babha nagi kiti jong ke jing besar ke jing pendap bat ke jing penhon ke jong utrai ke long ya phi bad yang aro C.S. Lewis habotho ya we samla pule hani wong gini kitin perhaps the most important thing is to keep on. Not to be discouraged, however often one yields to the temptation, but always to pick yourself
up again and ask forgiveness. Let's hear wong. Kay ka ba kam ko dor kalong. Banya yale ka jing yale jong ka jing im. Mday ban long ki ba ngau no men siem ki ba do jing kermen no. Habang iha ba ki jing pensoi ki ba bonjat ka jing im ki jing e. C.S. Lewis wong ya uneu samla. Henry ban ra yalade. Ban kentiu pat yalade. Ban wat ika kemat ke jongu blay. Ban karpat ya ke jing isnei jongu. Ko pailang jongu blay. Tungin sno how blay and keep on. Nginang yat. Nginang yat siyaseyon. Ong nong ruay siya mensim. Kajing don ka jongu blay. Kadon lemba lagi brew. Hagi por kiba Ka presence ka jongu blay. Kadon lemba lagi brew. In times of crisis. Ngia marta tien ya kani. Uyo i ka jing don kam ka jongi. Us ngau tho ya kata ka jing don kam jongi. But open biang ya kata ka jing don kam jongi. Ubleu kat wang ya ka duriau ka basau ban pelong ka lenti ba bakrau ya pai ba ubetnum madu bale persa ya ublei haga poro Moses haba kimbino na Egypt Exodus kat sau lenong ubleu kular ya ka jo ka jing aim siem ya ka pateng benriau ka kenriang bat ka mutlong bangin syania hau ki bangi mat bama ulang oblei ngila man yang kenduk sibon ki jing ki trial sa ki jing im bat kini ki pensiap tiang yangi bat teng ngim skau tho bat ngim skau nang kom no ban le ki jing ja ka jing ya lenti jong ka jing im ka hikai yangi baka jaka ka bangi laban pet linter kalong tang subuti la di how try about play daga jinget ling bagi jing tuai ban syania bat ban IT lot ya la di how ki para banget ba ie ngilaban ngolong marwei haga jaga kenja jong ga jing im bat kam tam abang yu i ya ga jing nang yai kelon kabadan saudong jongi ngiyo iku magajing kermen baki ki kinum longpat kumbajulong Henry haublay badau blay ngila ban mat ya gajing tau tumai bade gajing pelaj ka jongu nama demo ubaai ya ka bor bade gajing jong bangila banang ya kum kibala yoma ki jong ublei ungkurku bangila ban sngoshania daga jingkermen ha ublei ki kiti jong daga bas ngoto bo ublei yo i ya ka bangidan kam usngoto ya ka bangidan kam badon pendap ya kata ka bangidan ublei ungkur lang ya piu pai lang bala sius pa jong ublei naga benta ka buram ga jong amen ngenya duai ngi aingo eme a tribe ublei ma me mi ai kren haki brio jong me daga ketien jong me kan ran ba ai ba ka ketien jong me kanyai pen kan mau bat ya rap yangi mangin pendem yala dia lot kapor jong me me melong ublei bo yo i ublei was kotho par ublei bo kloi pan pendap ya kata ka bangingi don kam ha ka jing im jongi pai ki breu ki jong me ablei lengkat ki jing kerku ki ba kerpang ki ba me melapan kre
Haka kerteng ke jong Jisu ngiduai. Amen.